Kublai P Baro Shakatup Khuborjylla ka donbosco Media Network. Kimat ki bakong san mentakas ngi kilong an pediang san paungut ki Samla pule Shillong Medical College. Khang ka AKMTTA ya ki kali turis bandrung syakijaka petkai ngadu khanreu tarik Nailur. Kentu ki bor shnong ban bot bat kongu ya ki traffic police hanong po. Ban Weng u acting CM ya u acting lingdo kur paliar penne acting lingdo ka KGDC. Bat mentang ini apai syaki Khubor ki bakhambanya. Ka National Medical Commission of India NMCI ka bor bahlor du ban pet bat bishar bania ya ki jaka puli doktor Medical College Hakari kala ai ka jing menjur ban pediang san pongut ki Samla puli Shillong Medical College ban sedang no ya ki jing hikai nadu kane ka samoi puli hajar arpusan hadu arpun reu. Kani ka jing menjur na ka NMCI kala bu ya ka Shillong Medical College haka thup ki athuai tili ki Medical College bathamai haki khatlai tili ki Jylla Hakari. Ya kani ka Khubor bas ngau tenat lapan bena da ka doktor kong amprin lengdo menteri ka koi ka khya hakalai tarik Nailur. Ka kong amprin kala ong ru ki jing puli Shillong Medical College kin sedang no shwa ban kod u Nailur mentau snam. Today is a very joyful day for the Department of Health as well as the government of Meghalaya because we have received information in writing and we have received a copy of the letter of permission sanctioned and notified by the NMC listing the Shillong Medical College as one of the colleges that have been approved by the NMC for functioning from this year's session, which is 25-26. Intake capacity of students is 50. We are now prepared for the starting of this session. We are also pleased to inform the candidates who have a wish and are qualified to apply for these MBBS seats as per the sanction of the government of Meghalaya, alongside with the counselling for the Shillong Medical College. Total number of seats received for the Shillong Medical College stands at 50. However, we are also happy to inform you that Meghalaya continues to get its quota from the pool of government sanctions. 94 number of seats have been allotted to the state of Meghalaya into various institutions, inclusive of institutions like Negrams, like Tripura, RIMS, Imphal. RIMS Imphal. So, in total, our students today who have a wish to study and pursue a career in MBBS have a better option. And this is important, a big game changer for the state of Meghalaya. And yes, most importantly, our students now will be totally bounded to function within the state of Meghalaya, thereby automatically also attending to this acute shortage of doctors in our government facilities across the state. The medical college now is also poised to begin the specialization courses, which will be rolled out as and when the medical college progresses forward. So, again, we will be lucky that our own doctors can avail a career progression. Haka jingyalang kabalalong hakalai tarik Nailur kinong yalam bat kidekot ka all khasi Meghalaya Tourist Taxi Association
AKMTTA kilarai ban penlong dekat strike nado ka khandriu tarik Nailur ban khang yaki kali kamai turis ki bana ki wei pat ki Jylla ban kit yaki nong jungo kai shaki jaka pet kai ki badon hakeleng ka Meghalaya. Uba rikal Dinus Darling President AKMTTA ulaong nakaliang kini keseng kala penbet yaki jaka penhiar yaki turis bat na kini ke jaka ki kali turis na Meghalaya kin shimti ban kit yaki nong jungo kai perthei shaki jaka baki kwa bandeng. Las ngotu daka ba pendan kam daka strike yaki kali turis ki bana ki wei pat ki Jylla banom ailat ban kit breu shadu ki jaka petkai kan penklo yaka sorkar ban thau yaki policy bakerpang naga benta kan yaki jing thmu. Kam menshwa kinong yalam bat kirkot jongka AKMTTA kila syong kelain mongor hakandai lat ban dawa naga sorkar ban penbet yakani ke jing thmu jongka ni keseng. Henry hadu menta ke sorkar kadang sengap jar-jar. Halor kani ke jing dawa jongka AKMTTA ban khang yaki kali turis ban kit breu shadu ki jaka jengok kai perthei ke sorkar ka shem jing ban menjur namar ki wei pat ki seng association kinle kumju yaki kali kamai turis kiba na Meghalaya. Kinong jengok kai perthei kimdei tang kitu kiba wan sa Meghalaya. Henry bon ru ki breu na Meghalaya kilet kai shiki wei pat ki jaka kiba don hakeleng ki Jylla kari India. Bangila pentip sa sarkar ba sitiyong in airport kajing airport ga sarkar kalong bangila ikut benen ke sini mentang sini karai kalong ga ni Shillong kinong ilam per ni hapo kajing ilam jong ka all khasi Meghalaya tourist association karai kalong bangin shimbe ya tu kalenti kalong bangin bu ya ka strike na du khandru trik mentau benai di banyak hak be kata strike kan dei be tang tourist spot sekibai pat kicaka lani kini ban ong ba nagahoti Shillong mo kita kilenti kinlong ke bayat be ya enti reina kaliang jungi ngi kinang ilam juga nong nya kali kamai ke beri nyota nya simia karai be ba nin pelong be strike tang ki tourist spot klem de bu por tat adu ba soka kan khot ini nin sapet pat ka wi kalenti mangin ya tan cikmat Baya kani ka strike mo yakni kali mo le si kan baking kali na bar ep nya no pat kata ka jingrung ke jingmi kalong be bangi ong bangin strike tang ite kali panabar ke Jylla yaki try Jylla jungi dai ko mengjuang mengpor ni pan ni dawai ka terus spot banum sya sui kali bana par ke Jylla te ya kata ka jingrung jungi jungi kita support terus spot pat kalong ban kaliang ke jungi kinong ilam jong terus taxi asen prepare kalong mangim kwa ban kit kli nama ko mangen ong ni ko art trik ngan pensai kin diat mo halor kata ka jingkali jong kalong ba art trik jong 9 Jun nilai kendu yu kondat sangma nilai keren halo kata kum ginong ilam jong ginong yak kali kamai nilai keren hal bai dei ba ong ba ngin khang ki tur spot tu ong nakaliang jong ong kalong kum no la dang ngi kut no tang khana para mo de ngi ong nakaliang jong ngi ong ilong bal kloi benle umta tu ong halo bangin keren ya kata apa ong chief minister kondat sangma ong ba kit kli no pi ye ni kam de nakaliang jong ngi ngim dei ka sarkar kinong yak kali kamai ngim dei ka sarkar kade kam lam jong sarkar te ngingi pan yang ni kalong bagani kan ru terik in kan sai bi hang ni ba kalong kum ka jing persyang ga berit lada kalong na kamlong mo kamong ni ong ka strike tang hoy ka di ka strike tang balong kalong kum ka jing persyang ga berit kan ru terik seneng jong September in the klim da bu por ka ni strike ba lada long ka bala ngini pe ika ban ja long te lada ka sorka khot banyak kren no ite nang le jungin in long ki bakloi banyak kendu ba ka sorka banyak kren lo ka mat jing da wa jungi turis kita na bar dia kata ngin ong ipi kanton hakum kata kai bukan kanton kata jing kata ndai te kalian ga jongi ni ong be kum ni lada ki turus ki bawan na lamar ga Jylla in pensai ha ke ga por kham tam mi ki tu ki jaka yeng basamo yeng basa kini kita ki bala buk lupa ki bala don ki turus ki banwan ki mulai September tingi pensai se piru ni ga por bana kalian jongi ki asen per ki blan jongi turus taxi bana ke Jylla ka beri new trip ke jongi nyong bala da ni pentip lupa ya kani ba pinong husiar ba pin ya chakmat nani ban booking nani ka taimo ngingla pentip ya kani studio audio sha wan kini kali bana bar ka Jylla ki modru support ki spot ni kerpat ya yaki kini ki tourist ki bana bar ka Jylla ru ba kin simbet la ri po Shillong hi kin simbet ki kali
Namar kajing kapnya palat ke surok hanong po kabalabu kalet kawan kipat ba hakijing babunjan hakalai tarik Nailur kinoyalam shnong kanong po rengkat kinoyalam kanong po Region Auto Owners and Drivers Association NRAODA bat kipulit kilalet jurib ikijaka penyeng kali kenang banweng kadheng kali hasor nong po. Hakane kajinglet jurip ladon lang da uba Sylvester Mensong rang basnong nongpo uba Tony Shilla Vice President NRAODA uba B thank you na nongpo Traffic Branch kidukot kador basnong nongpo bat kidukot kaseng kinonya otu. Hadin balapet sani bahaya baro ki surong kini kirang ba kila kerpat eki try kali kinongnya kali bat eki pat ba ban kongo bat ban bud eki jing penyat jing ki pulit trafik ya kalet kawan jo ki brew bat ki kali hakane kasar ki presnong prathau pare parat kene lagi ni pemna dan kam tam no kata nam ta ka imlang salang nam ta karoi kepar kidukan ki surok kere ka jonga jongpi ninang pernukam kade ka jonga jongpi la nang pernukam kade ka basniu balai bakasniu ba ka kanmi ka jinya kanmi ka jinya syok mangam bat ki ngale ngam snat ban long ta ki kirul ki an ba ong da ko puram ya association ken ka auto makiri ki telang ni telang ki bat kisnong kunjo telang ba kisnong dan implementa te ngakarpat ya ki nongnya auto ki bat skoti ki sumo kino ino kali kebayang ha parking lot kepada beniang to subha to yang beri hok lajong ade kito kimam dei hok baniang ngasubha ban karpat ya pi lada pi don kam kano ka emergency ba pin hap ya ka jing kit ka jing di bam jang ni subha kren ya sen yong ka association nang ba pun pelak jaga ba pin yok niang kali nei lam kumta piang khumur pi thae khumur hap khumur por mesti mencai namar kali dengan hajat li ki rung kimi ti banlaj na kata ka jing ya blok ki kali banlaj na kino ki jing pun kitum kita mane ban ne ki komplain na kino ki benta te lada nyin sim kamru komnyam hap namar ba ni de ban ya sutu ni de boram habala association kala bu kilain dag balik la tho to boram kenang makin mentoi yele de om ban mentoi mangi aseng bat dipulit nei kane dei barbor kane jing bontoi jong phigri poita khamtam kinong chon kan ru haba phikit jingkit phidon ka bakati ro ta ong ye kulit ong sen ong action katai kata nanti ngak pat pi ba pide pentit de knang ma piyo man yang kali pi penhap andai pi yang baro cisi na man step hamadamit te kakta ya babun balang di bawan sim dawa yang tu di bapang hang tu giat te pihak perkat na bantai yang kueru om pin perkat tang ya bantai simet kam de nama ba hang ni surok la long lang bar khoi bat kan the na bat long mat ta rau ba de ben sim kabu nga de tang surok junga ba de surok pai bak ong de ya buram we aba ya buram mut jibha nam ta jono junga jopi karoi kepar junga jopi kabha kamiat junga jopi kade kata ngidon kam ban ya kungu lane bot renti kam tam ya ka anjong trafik ro di men bot jong asinong pin bot jong asion pin bot kam tam gai ba mo lada pin bot kan mi ka jing puriura ka jing bam yak bek ka jing ko te kakta ya karoi kepar ya kamai kaji kakta sikaban kiu ni hapin hiar sepo namal ba nimdan ni teli barbor hi nakaliang jungai kumu sekian stasiun trafik nang kuat trafik brand ngapen pau syai pi ba pi dei menisok silang kiri pai ba badan dukan bat polis bat ki association bat ki driver dei ban uba phai borlen paliar uba la shaweng naga jinglong acting lingdo nakakur paliar mau kerda like po kentei jong kahima nabu sopo sim ship how acting sim jong kani kahima haka ar tarik nailar klem da ai ka jingtho halor ki ei ki daw bat kinong rem bala weng ya u nakani ka kam uba phai borlen paliar ulaya thu u acting aim ula shim yakane ka rai halor ka jing ut bat jing ujor jong wei ubreu ubala shukam ba udei nakakur ka jaj paliar persha ya u
Uba pai borlen ulayatho haba ulawat jingtip na kidekot jangka executive committee jangka hima amdon uweiru ubala ban yatho yakadaw. Kila jubab da kabaong u acting sim ula shim hi haladi marway ban wengno ya uba pai borlen na kajinglong acting lingdo na kakur palyar hakani kahima. Hagalai tarik Nailur uba pai borlen palyar ulayatho hakilat pathai Khubor baka executive committee ka KHADC lingba ka hukum bala penmi da joint secretary kalapen Khubor biang ya u kumu acting lingdo na kani ka kur palyar hakahima nabu sopo bat kalaweng ya ka hukum jong u acting sim. Usnam. Ya kata ngiklem yo kano ka kopi baki don ki ba komplain lane ki ba ujor bu ne acting sim usaweng yang kum u acting lengdo ho jaka jing sya kila don ki ba komplain ar lai teli ki komplain mo hakata ka komplain ru ula ai ka syokos but haka syokos ngila jubab bet tek kum ba ki komplain but dia kata ka syokos daka dorbar sim ki dikot AC laweng bat la kentat ya kata ka komplain jong kita namar ba kam don nong rem hai namar ba ki kentho ba nga sensyar don bor ya kur ki kentho ba nga pendon kam bakla ya kaletar head jong kur ki kentho ba nga klemlum ya ka dorbar jong kur henrei ya kita ngaladep jubab haka syokos ba ngaladep ban jubab syai ba ngalum ya ka dorbar kur lakum bash fautli ki dorbar kur hapo arsnem ngalalong kumu nong sensyar nong pe jong kur ngalalum hadu fautli bat ki kam jong kur ngalayat lengba ka dorbar lengba ki eksekutif dorbar uang hana hakata ka komplain ba ngila pendon kam bakla ya kala terhead jong kur ngila jubab syairu bangi klem pendon kam bakla ya kala terhead jong kur namar detang ulung do detang ki member jong ka AC ka baka dorbar kur kelajit ka bamut ka office jong kur paliar hi ka bala ban pendon kam ya ka letter head jong kur te ngi klem pendon kam bakla te kajing keno ba ngi kam trai shikpo ya ka khendeu o ka tali ka dei kajing sisa te ngi kam kat kum ka dulir ngi klem kam hal lat na ka dulir ngi nomla ban kam ya ki wei ki kur ki badon hapo kari khasi hendrai ngi kam trai ya ka khendeu rileng do kur paliar deitang kita ki badon ha ka dulir ya ka bangi layo no usim langrin state hakata kasnem shejar praspa nyupupra ngi kam bat ngilum ya ka dorbar kur deitang ya kita ki badon ha ka dulir ya ki wei ki bakam sukam paliar kita ki bakam paliar mau podoi paliar sangling kita kidei ki sangling kita kidei ki mau podoi ngimla ban pedeng ya ki ha ka dorbar kur jongi ngakren saya kene ba what's ngau AIP kita ki bakam yala de paliar sangling bat mau podoi paliar mau podoi ngakren saya pi ba phim don ha ka dolir ko kita ki bakam yala de ki paliar sangling bat paliar mau podoi sobha ba phindei ban suthu yala ka jong ka kamram ba phim don hok hakata ka dolir ba phidei ban hun ya ka ka ba phidon nga syukwa ban kentu ya phi ba yale persya ban ngi ba phim dei ki paliar namar kata haka dolir phim don ngi nomla ban kentup ya phi kum kita ki paliar phi phinlong bet kita ki sangling bat ki mau podoi henrei ban long paliar te ya ta ngi nomla ban pedang namar haka dolir phim ya don Uba Meril Bonds im MLA nongpo hakalai tarik Nailur ulalit ban pet benia ya ki jingshna ya ka primary health center kabadan hasnong umsaw nong bri hakane ka jinglet jurip lasenran daki officer na katenat ka kwat kakhia bat ki nong ya lam shnong Uba Meril Bonds im habakran shakilat pathai Khubor ulapen pau ya ka jinghun ban yoi baki kam kila dep hadu prapusan person ban shna yakane ka PHC Ulaong sakat tu kani benai enpli padba no yakane ka PHC ban ai ki jing sumar sukher ya ki padba kani ka than Ula kentu ya ka sarkar ban penbena padba ya ki kam ki ban pendap hakane ka PHC knang baki samla na kani ka than kin yo lat ban tre ban kta hakane ka jaka sumar na ka benta ki padba One ban page ya kene ke spot inspection na ke benta ka jing ya jong ka kam ang ne po umsa nong PHC aga jing don kan
jong siem jong rai kirang ba Shillong nang taki officer ke jong joint director I NEHU but I assistant engineer jong ka engineering wing lembat barok ki orang ba ki oleh sendan lang ngidap ding dokumen ga bakrau ban I ya ke jing ya jong kam kumban su pentip syaki peran song senong GPI bagi jing menteri ya ke neka sanung beri PSC atau ya ka physical progress ya ke civil work along kumba ratusan persen ini kejengnya rekam kisah astang kartu kan ni ki bentah badang pendep kini kisngi ki banwan bat kumju ru am dak kisngi habangi yo ban page daladi ang jing don rengkat bat kini kinang yalam senong bat ka officer ni kijongi ni dak dan dokumen ba engage scam ba koloi kat bala salah ban pendep no ya kejeng snai kan ka PHC bat keju ko pot ngin sedang nak ban move nak kaliang jong department ka bai di ban ki sanction of post ki human resource apa jong kan ke PHC ban ini scam ban nak banta ban jan ya ga jing syakri pat ba ka bai berkot ke kya ini scam ban kaliang jong ka Khuborjylla lengba jong tenan pelatengka finance department bakin ai ke jing menjur koloi kat bala nak banta kini post kenang ba ngen la ban beli pat ba no bahkan yo ban syakri no ya ki pat ba ngene ta dong bat ka thai ka ba I ke jongi te ngi scam ba da ke jing trelang baro ba kene ke jing tumu kan long ka ba job ba kene PHC kan la ban trikam koloi ka bala Kahnyo Trap Integrated Territorial Organization Hito Central Body hakalai tarik Nailur kalami syakmat ban pensngau halor ka jing suba bakadon ka jing bam sap ka bajur halor ka rukom penyat ya umaushun haki cement plan ki badon ha East Jante Hills District. Ya kani ka jing suba lapan pau do Presiden Rangba ka seng ba donbosco dekar hakalai tarik Nailur hakilat patai Khubor ha Shillong Press Club. Ulayat hu General Secretary jangka hito ba marbo dekar ba legal secretary ba shanya nongrum kila wat jing tip daka right to information RTI naka tenat ka bapet ya kane ka kam uba donbosco ulaong lada jur ka bamsam ka jing du nong ka bakraw ya ka Jylla daka ne ka RTI ka hito ka kwa ban tip kat nu yo khajana ka Meghalaya na umaushun Terima te habis day berkini ka habis day berkini ka kejuan ai briefing kejungi sapok Shillong Press Club kadai halor kani ka incidental ses ka ba ai ka sokan berkedi emat ikini cement factory hadasan dari benai mi ada jala pesan nyelambu ikini ka right information ban panjing tip habis day ikini ka hukum salam union motion komiti hapo cement plan kemudian sepuluh jatuh te in details habis kania te nilap bagaimana saya nilap patai Khubor ni pak dan bersama ba nilai dan nilap dan nikenok pakai ke big scan lengba kesorkat highlight ki cement plan ban ya ban penlik ya kata revenue dak badon keti langkat to kan ki head sama sorkat namlah namba wal party namba untuk kita ikat to kan ni bagi mi kita ke high level ke bapak akan penyak jika revenue sama state akan ya tap apply te yakini details dengan IT nama apa yakini ke RTI la file legal secretary jang SNS nombor bak mau ngonen dekat kesal bakin brief tengi nilap lembaga ni baga kecing temu jang sarkar ban sio pro yaki likely autonomous concern lebih bakatan terlihat bakani nama apa adalah ngam cili adalah PKHI kumba kikwa ban sintro ban hadir bersih sunum kikwa mungkin dari Khubor kenang ban yo ban lat ban ya lat ikini kipi itu Khubor kan konsep Badak itu ki Khubor nglapai syaka bakut tak hadu bangin daya syambiang kublai shibun